Bnai, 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 bnai. Bnai, bnai, bnai. Bnai, bnai, bnai. Bnai, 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 bnai. Ha, bnai, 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 bnai. Mynne ka step jong ka 30 tarik Lber 2025, ka seng HITO Mawryngkneng Circle, ha ka jingïalam u Gary S Marboh bad uba la shem Lyngdoh Nonglait, hadien ba ki la ïoh ka jingujor na ki paidbah, ki la leit ban jurip ïa ka check gate jong ka Forest Department kaba don ha Puriang halor ka jinglum khajna be-aiñ jong ka na ki kali kit rnga. Ynda la poi ki shem ba u OC ka tnat Forest um don bad ki staff kiba dei ban don ha ka uniform ruh kim don, hynrei ki nud ban pan haduh 5000 na kawei ka pick up kaba kit rnga. Mano ba peit? Mano ba peit? Mi, mi selai, mi, mi. Mi, mi, mi selai. Mi, mi stem, mi. Mi, ile, ile, akso ke mi. Ile. Ile. Ile pan pisa mi 5000. Ini ba pan. Ha? Ile pan ki 5000. Ya, her, her. Sama, sama. Sama, sama. Blan her. Long hangne bla, mi don mi uniform mo, kong pisa mi ne. Cross kali mi sene, cross kali mi kali kelngkar mi. Long bla, mi don uniform, mi shu officer. Mi shu officer jong forest. Mi shu officer jong forest. Mi shu officer jong forest mo. Mi shu officer jong forest ne. Ba ka kata ne. Ba ka kata. To pynai seme, pynai seme. Pynai bla, pynai mi. Bla pynai mi. Bla mi. Pynai seme. Pynai seme. Bla pynai mi. Bla pynai mi. Bla pynai mi ka ding kumne. Ha, bla ka la ka ding te la kumne ba. Bla na ka por por bla. Kaya na kumne ngai pynthut nai me. Ha? Kaya pynthut nai me. Bla pynthut mi ngai. Kaya pynthut. Pynthut mi ka kam le. Bla pynthut mi piang mi bla pynïa mi sene le. Oh, kana shira ka ba kit illegal lo. Kit illegal u. Kit illegal u. Bla demand pisa mi 5000. Hana demand pisa. Hana demand. Ayo ngai ka proof. Hey, kano ong kano, kano e me 5000 no. Proof. List. 5000 no. Ong ki pynhap da ka mashuriar no. Ne kalam me ong tin. 5000. 5000 ong ki. Ha? Ong ki dom ïoh pynhap da wi, da u rnga. Mashuriar. Pynhap da mashuriar 5000. Mashuriar. Jem kena tu. Song be-aiñ. Don uniform. Ada mi une don uniform. Don uniform ni. To pynai sma order me. Kataran ra. Pynai order me. Kataran ra. Pynai order ni bai. Pynai sma. Pynai ra. Pynai, pynai, pynai. Pynai mano le pynai bai. Ha? Pynai mano. Aku kena siang. Kena siang, tapi pynai kena siang. Sira ka siang. Pynai sma. I pressure group tu mai. Pressure government kan, pressure. Bla pressure ri me. Pressure government me le me. Pressure government me le me. Pressure paidbah. Me, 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 pressure paidbah. Me paidbah. Pressure paidbah. Me paidbah. Dah mano i pat? Ha? Pressure paidbah. Pressure paidbah me krong ni. Pressure government. Ha? Pressure ri la. Pressure government. Bodoh bodoh anak kading la. Anak kading la. Kaya amrang ro apa la bawa anak kading la. Kane, kane kamar. Hai ko kali pai kamar. Pai pai. Pai pan pisa ka la lait kane kali. Ha? Ka kami ai pisa ka la lait kane kali. Nga la ong na ba ïa sanad da. Sngap, nga la ong nga kali la sanad. Bila sam sa rama. Kumno ïa stok kren kumno ïa lai bai. Kumno ba ïa stok ni kren bai ba kumno ïa kren. Te wan ka ding de la. Ngam lo ne kumno la. Long kane ka kali bai la phone. Kumno la ka kali. Kumno la nga la. Ka kali bai. Ka bai kane. Ka kali bai long, long bai ka long pelai kali nga chnai. Ha? Kali nga. Pan pisa u nang ba pan ma mia le u phone. Oh, pan pisa na bai ngan tip na khampar ma na bai. Pan pisa. Pan pisa na bai. Pan pisa na bai. Long na pan pisa na bai ma. Nga pan pisa na bai. Song me direct nga pan ïa pisa na bai. Pan nong trai ta. Nga pan, nga trai kali tu nga na. Ha, me pan, me pan. Nga mi tu trai kali ro. Ai receipt me mi. Hano, hano proof, proof ïa nga ba nga shim 5000. Proof, proof, proof ni la don. Proof. Ha proof, ha proof. Proof ni la don. Proof. Jadi pembiar kumta bila. Aya, trai stana video. Bila membar rendu menia. Kena siang oh. Bila membar rendu menia. La dom, la bat gen. Bila membar rendu menia. La bat gen. Bila membar tanah. La gen mynta. La gen mynta. Kano baje, kano baje yang ini? Yang kano baje ini? Ha? Kano baje yang ini? Tepat, tepat kano baje? Kano baje? Emang mau. 7:15. 7:15 minit. Da katno, 9 katno minit, 9 minit. Ha? Ya, 2 kynta. Oi, oi, oi. Oi, da long bala. Ngi na ka liang ka seng HITO Mawryngkneng Circle, hadien ba ngi ïoh ka jingmudui na ki paidbah halor ka jinglum khajna be-aiñ kitei ki gate forest ba don ha Puriang. Te ngi la leit ban jurip bad ngi la pyntip ruh sha ka police department. Te bad ngi la lap shisha ba ka don kum kata ka jinglum pisa be-aiñ na ki kali kit rnga, ki kali kit klyngkar. Bad ki ong hana ba ka dei kali illegal, hynrei ki pan 5000, 10000, teng teng 20, 30 ki pan. Ka mut ba kata ka kali illegal lada ki ai ïa kata ka pisa kan long legal la. Kam dei shuh ka kali be-aiñ. Te ngim tip ka EC kaba rim ne ba thymmai kaba pynïaid ïa katei ka gate District Council Forest katei ha Puriang. Hynrei ngi dawa na ka KHADC ban leh ei ei halor kane bad ban pynsajai ïa kito ki briew kiba don kti. Namar ba kane ka jingleh kito ki riew shimet ka pynduhnong ïa ka revenue jong ka jylla jong ngi, jong ka District Council. Bad khamtam eh ka ktah ïa ka kamai kajih jong ngi ki riew paidbah. Halor kane ka jingleit jurip jong ngi, na next step ngi lap ba ka don ka kali kaba kit rnga. Te ki bat ïa kata ka kali kit rnga ki pan pisa 5000 tyngka. Te uba plie u driver u bym don ïa kata ka pisa u ong shim khyndiat khynsoit. Te ki ong hana ai 1000 bad 10 muna u rnga. Te kum kata mo kata ka jinglum khajna na ka District Council kaba ki phah ban tuh na ngi ki paidbah ba duk ba rangli shane. Sa kawei ruh kaba sngew lyngngoh ka long ba kumba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ka por sha ka por ba u officer in charge jong ka Forest Department um ju don ha ka jaka kaba u dei ban don. Te ngi shem mynne ruh ba u forest officer um don. Ki staff kiba don hangtei ruh um don re kiwei ruh kiba phong ïa ka uniform. Te kaba ngi kwah ban buh jingkylli ka long mano ba pass ïa kata ka challan, mano ba pass ïa kata ka TP. Te halor ka jingkren jong ki ba ki ong ba ki la ïoh ïa kata ka work permit ruh, work order ruh, nga kwah ban buh ka jingkylli. Pyni kum kano kata ka work order kaban lum u rnga 10 muna ban pan ki pisa 10000 na kawei ka kali, kaban ktah ïa ngi ki duk ki suk, ban ktah ïa ngi ki riew paidbah, ban tuh ban lute ïa ngi haba shai haba shit beit. Ïa ki klyngkar, na ka liang ka Forest Department kam pat ïoh ïa ka khubor ban lum ïa ki minerals. Te kaba ka Forest Department ka lah ban lum katkum kine ki enforcement machinery kaba ka sorkar ka la phah ha u snem 2012, long kumne. U broomstick, u synsar uba ngi ong, tejpata, uba dei ka la tyrpad, bamboo, uba dei u siej, amla, uba dei u sohmynlem, te wild yam, uba dei ka shriew khlaw, u charcoal, uba dei u rnga, bad ki pyroxene, kiba dei ki kseh. Ba ki lum ïa kine ki khajna na bynta kine ki mar ruh, ki dei ban don da ki office staff, ki briew kiba don ha ka uniform. Namar ba ka sorkar kmie ka la implement ïa ka enforcement machinery ha kaba ïadei ban thied ïa ki uniform. Kaba sngewphylla shaei jah kita ki staff kiba dei ban don hapoh ki uniform. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la rai ba ngin sa leit kynduh ïa u EM ne u CEM ba dei peit ïa kane ka kam bad ngi dawa ban pynshitom marbor ïa kine ki briew kiba pynthohbria ïa ka KHADC. Ki dei ban ïaid da la ka jong ka, ïa ban ïaid da ka lynti, hynrei ban shu fine pat ïa u briew kaba la long 5000, 10000 de, ka la long kaba la palat, ka la long be-aiñ, kaba la long palat ïa ka jingfine jong ka District Council. Bad kata ka jingfine ruh kam dei re ka jingfine kaba ki ai da ka receipt. Ngim kyrshan re ïa kane ka kam ar nombor kaba ïaid ha surok. Hynrei ban khñiot pat ïa u paidbah ka shaba la palat u pud ruh kata ka dei ka bym bha. Bad ngi kyrpad ruh ïa ka District Council haba ïadei bad kine ki mar kum u rnga, kum u synsar ba ïaid ha surok, ba kan pynmih naduh kino kino ki kynja kot kynja sla, ba ïadei kum ka challan ka TP, khnang ba kan ym don shuh kane ka jingïatuh ïathied.